sebetulnya pibaron ke besok bilang pagi yang kanela sabatran bertujuh ngapdeng semua ibu di belakang bilang pagi yang kanela kasni buat dipagi sedang ke cengeng ke jungi inyaruai kata tadi ke juruai kan nomor juruai kepada kau kan nomor ke pasau sepakat satu nak bermain Tiba tenge ke jiruai jungi tu nya pai pat kenam jiruai ka ba saus pa at buai na bat mai bat nya ruai tangi ka khot ka ban kong bat ka bakhandu ya la jingger Mas
kublai sabten pi baro keting jong blai hakisam nang kabapra puar kat kabakat ar kaong nganyaro yame atrai ublai jonga dala kadonut jonga baro bar ngapendan burom ya keteng jongme halakerta tene kapol Asyim yang kena kalat dian subhai pi baro bagi bahasa kri kat batni yang kena kasngi lingba kena kas social media bat ke YouTube channel ke jong kabalang te kat ban syakiri ya ublai ubalong unong pedim bat unong sispa junyi tu nyaro ya ublai nadu ke donut junyi bat IT ya kapor donut bat jimut je perkat junyi tang syauhi sedang jikri joni hakane kasni tuninya palang suka jurai kaba saus pa alpulai kaba ong katno tiang banget yu gisu katno tiang banget yu ya kajing pulis dang kajing ni tinya pai ci Jacob nang kabasan kat kabakan riu ko om to ya pai nak paralog hi ela kajing palat bato ya duai nak kabenta paralog hi ba undup pun kia ya pi kajing kerpat minat ubah kala sibun ni pendam ya kikli banyelet cublai ling baging duai Paji bab neng kubis wentrai medan kalang bunyi me ai ni kemer pokok bekia medan kalang bunyi ke sengi ke balik trai ngadua medan kalang bunyi kat bunyi nas dai ne jiskri ke jeni dan kalang baru ke bensi mi benta dan kalang bagi bahing bahasam bagi parlok pajar ke bapet ya kanega video dan kalang bad ai ki kemer pokok bekia ai ki ji sampang bekila besitu ya keteng ke jong mi dan kalang bad ngaruk ke bad kanega ji seng dan kalang bunyi wipuwe nama kini barang apan keteng jisu mitam jikudo amen entang kat jadi pendapat ai ni ji tu kana mission saya sendiri presiden lebih berat kai kan mission jadi minta kata ya orang kata iskam jing dua kapne ya kasangka bat kelawan nari gabon bat kada iskam kalonging jam kan zelak kalai yakman yo kita menba kada kasam senam kada mau pan ngadap atur senam te kile syam bat la yo amut ki konfrontate
ha ka mamba oyam ha ka banta basite kari gabon jingim pel kalalong ka bae Jupiter udikiat bersikret Andre ka Angela ka iu habau rada absam snan para marjan dalam 7 day Adventist kila khas mpai ka bandai cik jingi sangela kala don sibun kijingli kalau kejingkai ba kasni banyo katiyo kadai kasni sabatam matkam siang masing mahun ya kejing petai unang yala ha kamis ni penkre makhadu jong kejing yala unang yala lopha ya ka ban keli nala upasta sepam kesabatam kala gut jingun bandai ya kata kadba udang let pai salaying akata kamen hi ka la kendo ya pasta kasni robibal ne kasni sajan kalau kasni basisya ka keli kabalang serende Adventist kahikai makat kun ka korba kasni sabtan kahap ka kasni sajan pastor unsyam layatanya batka ya ke balayatu api syafam kasni sajan kalau basisya coba Latip ya kecing sisa persiang banlong 7 day Adventist kecing im jangka kala kam sitam dan bakala siap baptis kala ong ya upita ba un syong kurim no yaka andre ulah kentai haba ka ong hau ba un mi no naying ulah let jinglet sejingai naka siaka nomba por gentil badan sepam seti jong kari bat kebajingai aduh arspa sampume ke Angela kalayai dry men step bat men bau pitar un itu ya jisu try mana syai nga bantip ya kecing sya bat ngakwa men yarap ya pitar buntip ya kecing sya kedua kapha ya kecing kule na korba sya pitar hapon jentil pitar ulangan kecing bajur Uwe nong aikam jago la kena ba ula tu bat wat la upitar ula om ba siam la tu ula set patok lai banai dente hapatok ula don kapor ban perkha ula tai ha kajing bumdon ru ban le teh ba uwe pastor Adventist ula terwa ban ai jingkai ko ba hau ula diang kloi adin kata kan lepor jom kecing laj dapat tahu ulah siap baptis ke Angela kalatip na kabenta latip na kaperlo bau pitar ulah siap set patau henry kam sim latip sepam kecing kulit ko ba jago kaya ten ha kecing duai na kabenta jago try na siya yang bantip ya kecing sisa bat ngakwa bamen yarap ya kecing sisa bat ngakwa bamen yarap ya upita buuntip ya kecing sisa kaya idua hadin ba ulalai na patar upita telefon ya ke Angela bat la yathu ka sipang ka jinge bathmai jago menta ngasngahun balik kwa yang bermi no laying uang ngasnguh pangalong Adventist Angela kala komen sikadai kadang ya upita kakela ya kejingduai baman la kasni jongka pan bagi jim jong kita kan penpau ya kisah jong kejinge jabu kakwa ya ban om di tian le secret show upita phone barabor ban kali sipang jongka bat sipang kikon kente hakawe kesin kalau ya tu bagat temu ban yalang ya kikon beri sekapat vendor kompor keban long sita ya lenter apor jantel teber orang kilarai ban ya kendo ha kata ka kompor ladap nerus nam kata ka jingi klap jongki ha ka kompor upita ularki semua bat ular duk ya ka kilekran antam te bat upita ular mina ka Angela kala ban yoi ba
ulah kelas sisa ulah sangai dikiat bersekret udan ro ya kejinglong berjajai hakata katayo kita lawan berokor banyak keren berkat hadin kejingkut ka kompori ka Angela kala sa sasitiyo hokot gentil manyo ya kejingkren baru kita dai hakata kapor bauloam ngai yepi kasngut ngasngut temang yepi bat ngasngau wa ban syangkurim no bat pi hoi tung ini syangkurim no jubab ka Angela da kejingkemen kata kala jia kelas 6 mensiwa menta Peter ul sakri kum urang ba balam haga balam Seventh Adventist haga nomba kebedaran haga bon batu it ya Jesu da kadonor jambu baro ke Angela kamla bang kemen kampala ban ya jingmen ba kadon menta hakitu isni bedung mensiwa kala syam jingkemen haga khot Matius kalnong bandrel khot balai hak bau Jesu laom handre phen yawat suwa ya ka himau blai bat ya ka hok jakute ya kini ek ibaro ansa ai lam tam happy kathom banengkong jami kalong banwat ya ka himau blai Angela ka om lara pilom ka bangai handre krim jampi ngai yai doi la blai la pan penlong ya ka kham kamratla ada donor Andresna bat hadir Andresna blay coba ya kecing dua jangan laisna mencoba sibenta na kecing kencau sebentar bakal lain kalau yarap bante ya di college na kabenta di aspas rapomut kinong pule hakasnom ke Angela kata kebetulan hak nomba Gabon kublai sibun ya jingtes bun jompi siaga jingin show sebentar makalai mentaka kotal banyarapte ya jing school kebetulan hak nomba jom ka Liberia ini ketika mission story jing tan step di sibun hak ni kapor nginyo page ke video lengkot kaba ajing keren nak ni ke breu kaba I pendap idang sudah pulih. Seek ye first the kingdom of God. If your husband is not a Christian, keep on praying for him, for the Lord can work a miracle in his heart. Jing tu kana mission kabanyila yo ang neka step kolong sisya kaba I sim yang ngahi merway bat ngait scam baka I sim ru epi kiba pet ber kiba yo sngo yakane hakane neka step but niru ngide belong kibriu kiba yasha bat kiba shania haublay te hakane kapon ni lumi jing kan show bat adin katang kerpat di aibor ben duai. Tengah pernah pergi tuai. Pukpa cia try kebeli sibun try jika jinda jemi kecil jini keba malah kasih try malah aini kemet kau kia try baru estel kikam kijam kijini bak kumjur try akan dikasih sabatan kau kau kentang jemi keba mela lapat ini sesen akan cici kri ambil beli kini kasih sabatan try walangi melak bandar dor kalang hari ini mana dari try dua bamen dor kalang bat ini kat bagi dang syakri kat bagi dang yoi kat ini kat bagi haki dang page try kepada sekri jome halaki jongki kisam kijing try try dua bendera kalaro bat ni we kat bagi dang page ba sekri ya tin ke jome kat bagi dang la ban ya so tin ke jome try bukum ju try ngadua try men dara kala bagi we kat bagi dang dan halaki jongki kisam kat bagi dang page ya ke ka live stream ke jongi try kat bagi i ai bakal lo kecil kui ni we bat ki kunjuru ki badan halak jongki ki sama try ni kapor nga wan ni khwat chme try yuan ban lamik ni ki ai go try hoj wala ki long ki barit try ki ai go ji hinde try duai
man mat ku ki hoi kim long e hak mat chung ki ke bo mela ku ya ka yin ka sem ka chung ba kum chu wi wi ki ba no ak ne ka ching ai ngu ching ak ne ka ching ai ngu trai doi bo man ka ku ru ki wi ki ba no ai ne ka ching ai ngu ba kum chu ki ba dan halak jo hin ki sem trai ni doi bo men ya lam ne ti ki bo men ai ka ku ki na ka wi khop sni na ka wi pat atrai kna ba ki la ban ai ban baha trai ta kam ka chung me trai doi bo men ya lam ti ru ki ka ba ki na ya ki sni ki po kum chu ru ya ka balang ka chung hi ne no po atrai doi men dar kala bat ni Bakom cu ro bo men map try ki pok like kilat bersusi kaman ke cu men mak nang Yesus tuai baro amen. Tesua benyai ke por si pastor Dr. KB Kabeteng mencim ke kelas tenya pai tenya roi lang kowe ke ciruai ke boong thau thamai do nu janga. Kalau nang kabasau jong kakuatar kabalai usniam ajar apho kadai chapang kabor jong kajing duai banyai na kabenta jong kiwipan tene kapo ngakarpat ya pastor Dr. KB Kabeteng mencim ya ke kelas. Kublai sabatan ya pi baro hak keteng ke jong Jisu belong try ba belong ben em jongi dia appointment ta sya ka benta jong ke ji kublai ke tin ke jong kublai ke ba ni tiap kum ke sabas school lani ke school ben pau sabatan ke shwara ba ni stam to ni ya ben ni clear ke ji wai lei bu pa jong ni pa lemma me ngi ma you don't come ya ke ji start at ke ji alam nanti ke jome ublai woman sim ko bagi duai amen ai hangi ya ke ji start ada kat bang alam dia ke nika kelas dan ke ji penpau kelas at kumjuru itu baru ke be shimenta ha ke ji puli ke tin ke jome ublai ha ke ni ko agar keteng ke jom Jisu belum tribe belum pening jom amen nili appointment ta syakal nom besar jom ke jia puli jongi lingba jom ke ni quarter baru asyik quarter kaba lai keteng ke jia team jom ke ni quarter baru asyik quarter ke dai penlong paralok na kebentar ulai making friends for God. Kajing command by Sam, a commission, the joy of sharing in His mission. But the subject, yung kajing puli to me menta katayo, kanong besar kadai, kabor yung kajing duai, banyasad na kuntaki waypat, power of prayer, interceding for others. Kata kadai ke subject jika jika puli juni menta kasni ya kedekat kenma ini kedekat lamprang lashem nau Jacob
ke siti ke jong Jacob ke nong ke basan ke dekat ke bakat real ke ba om do ya pla paralok hi yala ki jing palat but do you why de ke benda paralok hi ba om do pen kia ya ki ke jingker pat minat ubahap kala shibon do ya pla paralok hi ya ki jing palat lakin tu hangni bagi day bagi apla paralok ya pla iwe syai wepat ya ki jing palat ki jongi ya ki pop ki jongi ladangi lale ya gadu gadu ka pop ninya tho ha ki para bangai ki jongi ninya tho ha ki pastor ki jongi ninya tho ha ki ramba balang but kita men besan di jongi kata ada ke jingkentu ka bangi yo ada ke ni ke dekat but do you duai da ka benta paralok hi ba on ya duai bangi la bangi ya duai da ka benta ka jingma uble ya kitu ki pop da ni ki jing pakla ke bangi ni lale but ka bakut jong ni ka dekat ka on pin kia on du pin kia ya pi bala dangi don ki cimpang ki sitom on pin kia ya kita ki cimpang ki sitom ki bagi ni don ki bala on ka dau na ki pop ki bagi ni le ke jingker pat minat ubah kala shibo ke jing duai jom ki bahap jom ki ba i le ka don ka boy kata kade kada khat kan mau ke jongi na ka benta kani ke si jong ke jia puli ke jongi ka jingam prang ko ong kat balang jong ka testament ke bakamai ka sio tho ye ke jindon kam jong ka jingduai ka balang jong ka testament ke bakamai di early church ka balang ka baningkong ka balang jong ki apostle ka sngau tho ya ke jingdan kam jong ke jingduai kata gede ke ba ka balang ka baningkong ka lalom bangaduai ba ka balang hagi ni gisi di bakat do ka balang lodi kaya ngaduai bangin longkung ka balang ka baningkong kabasutro ia ke jindon kam jom ke jindwai kalau kabadon kam ha ke jing im kristan ke jom ha ke jing syakri jongi yau play anda kisenran kila duai lapin kenyo ia kita kejaga ha ka bakil ia seng balapin dap ia ki baro momen simakot mat kila keren ya ketinu blay da ka jing snow shlur kata ka dei ka jing mi jong ka jing duai le ni na ka jing duai isenran aka tu ka kamra ka bahane aba kila yes lumlan ban ye duai la pendap ya ki da ka jing shlur ban keren na ka benta ublay kadon ka jing dei ka bacan hapadeng ka jing duai ka jing pendap jauh men sia bakoi bat ka jing pla ka badon boy ka tin ka jong ublay kadon ka jing dei jong kini ki lai ani hapadeng jong kini hakini hapadeng jong kini ki lai ka jing duai ka jing pendap jong men sia bakoi ka jing penslek jong men sia bakoi bat ka jing pla badon boy ya ka tin ka jong ublay kabamot habangi duai small men sim ni pan ya ka bon ka jong men sim bakoi ublay un ai hangi ya ka jing pendap ka jong men sim bakoi ba
nda abang ila yo ye ka jing pendap ka jong mensim akoi. The infilling of the Holy Spirit, the anointing of the Holy Spirit. Ninyo ye ka bo ban pla na ka benta jong kata ka de ting yo I kata ni yo I ba kidon ka chinga de hang bedeng jong kini kilai kisenra ni ka jing tho na ka kya na ka got jong ka nang ye tho ba jong play the Acts of the Apostle slag balai pinyo nila penkelah kasih ya kani ru ka got kani ka de na ka got pare ong kum ni kisenran ki klempan jingker ku na ka bentaya lade la pendap ya ki da ka jingket ka bakia jong ka jingpen em na ka bentaya ki bensim kisno to baya ka gospel dei banyalak sya ka pertai baro away bat kila dawa ya ka bor ka bo kris ulang ular baun ai aki isenran ki klempan na ka benta yaladi na ka benta ka jing mento yaladi nreki lapan bo blay un pendap yaki bo mensimakot un pendap yaki da ka jing snokya da ka jing get na ka benta ka jing pen em yaki mensim the burden for souls kisutho bayang gospel de banyalak sya ka pertai barak away kumba ukan raja ki Jesu wala hukum yaki ashwa ba late no sya peneng kiu no sya peneng ban late sya pertai barak makidai ban late sya pertai barak banyalak ya ka gospel bat ban kun baptis yaki haka keteng ke jumpa kon buat manusia makoi kata kalau long ke jumpa ke jongki senra bat ublay ula pendan buram ula honor ula pendan buram ia kata ke jumpa ke jongki para kabakat do jogani ke jinglam prang do mabangi wat you play bat ngaya sat na bentaki wepat ublay utrei haki dono jongi bat ukring yangi kamjan syabu bat ai yangi ya ke jistan play ya bakra bangin lek syaki na ke benta kahima jongu habangi wat you play bat ngaya sat na bentaki wepat. When we seek God and intercede for others, Nia saat terbentaki wepat. Ublay tray yang kita jongi, baru kering ni kamjan syau, baru lagi yang kecil start kabakra, bagi lek syaki bentah, kahima jongku, bagi wan ublay. Midway ng bentaki wepat ublay untray ay kidono kijongi ban pendan kami bangin long kita ki aktia ban walang ini ban kringi ki mensim syau ini boy no sya kasni ka paningkong sni ka paningkong sni robi ba but laai ka teng ni ka Jinga pulih ke sini ke bandingkong ke subtitle ke day ke jingale ke bakentuk ia ka neng banyak ke pertai barok kowe ka kentian pareng yom a cosmic struggle cosmic tin cosmic kamu universe kata kamu kamde tam ya gani ke pertai ke bagi ngisyong mereka kentuk ya ki wepat ki pertai ki boplay ula tha ka kentup ya ka peneng hi ka balong ka kep ke jongblay leni ke jaka syong ke jongblay ha ka boplay udan ban ki angel ki jogu ki dan kata ka de ka cosmic struggle leni ke jingele ka jingele ka ba shi tulup
กับเน่งมันกับประเทศนี่ละมันน้องจริงเป็นเปาคาถาละน้องเหี่ยวดอกขึ้นได้ก็อย่าโทษตัวอย่ากันทมากับอะไรเชียร์ฮาบเน่งกับทมากับอะไรเชียร์ฮาบเน่งtinggi iba kecingnya leh kecing syah kasdang nanti nak bening hang ni hapurtai nanti nak bening kawan syah kini kapurtai but Ephesus kalau nak real kalau nak real kan sehingga dia boleh kini kan dekat Ephesus kalau nak real dekat kebakan ke yang tok yang ni ke ke jingle jongi lani ke jingle jongi ke dei kebak kumno Ephesus kalau nak real dekat kebakan jongi ya syashko naba ke jingle jongi kamlong ya kesnam bat kadok our struggle katma jongi atau jongi kamde ya kesnam bat ya kadok kamde ke jingle pakin jadok kabang ida pendon kam daki white lam dari daki dok daki man daki suloi katma jongi kamde kabakum kata ini akan mau ya kata bagi kian ke jingle kiba ki jingle jonga snam kadok Henry ya ke hima ke jingle jongi galong ya ke hima yaki bor yaki noksin syar tei jong kani ke jingdum yaki jingboman bagi jam sim haki jaga beneng yaki jingboman bagi jam sim yau soita bagi yaki angel boman ke jangku kata galong ke jingele ke jongi ke balas dang nanti na beneng ke balas dang nanti na beneng agaba angel beramba ubah kedeng Lucifer mulai elek persyak ya ulai elek persyak ya ka sorka ka jemu ulai pat kumta ke tin ke jemu ulai bala syap no yu nanti na neng syakini ka pertai kita kalau ke jingele ke balong ke jingele makin jamin sin ya ke senam ya ke do Henry yang hima yang kibor jauh boman hagani ke cingele ublay upah yang bersimakot ban binkan do yang kibreu syuran berkentai syah ke jingsi syah ke jauh hagani ke cingele ublay unau penbor yang ni bangin don syah kalian ke jauh kata ke jingle ke bagi tip pun ke great controversy lagi ke jingle ke bakra ke balong ke jingle apa dengan play buat usaita apa dengan Jesus Christ buat usaita ini apa dengan ke bakha ke rasnir ublay ulang penbor yang ni bangin don sekalian ke jumbu kata kamde ke jinglong ke jumbu play ke nature ke jumbu play ban penbor yang ni ban force yang ni ban coerce yang ni bangin ban sangkut yang ni bagi dan sekalian ke jumbu kata kamde ke nature ke jumbu play ke jinglong ke jumbu play rei play upah yang mensimakot jumbu ban penken do yang ni ban kan pit yang ni ya ke jinglong ke jongi ya ke jinglong pop ke jongi lani ke pop ke bengi ngala ban kan big jingi ba bandon sekalian ke jong play kalau ke bapa bandon sekalian ke jong soitan jong boman kalau ke ba kalau ke jingjat diupah yo mensia makoi ban kan big jingi nan tahu pendan kamru ya ke angin ini kalau masuk tenang ublay open bor yang ini bangin don sekalian ke jong Henry upah yo mensia makoi ban binkan do yang ini nanta upah ru leni pendan kamru ya ke angin hakani katma bakin jam sir katma ban le ke badai ban kiai naga bomdai dan ini naga babakla
upak ya ki angel jongi tiki angel ki tiki angel ru ki don bentalan nanta ublai upendan kamru ya kita ki jingjia aga jing em ge jongi providential events ki jingjia ki bala penong le sikun ki jingpang lani ki jing accident lani kino ki jingjia ban penpet iki kemat ke jongi ban penkendit yangi habangila klet yu blai habangila jngan yu blai ban penkendit yangi bangi don kam yu blai bangi don kam ban one prize yu blai ban don ke jinga day kabacan yu blai nama klema u nimla ban le em ublay pendon kam yakini ki lat yakilenti ban walam yang isyabu nanta sakaway kenta kalong kajinduai but kani ade kajinduai asai intercessory prayer kani kalong kajinduai ke ba ka jing tuai ka badon kam hai ka jing em jongi ki Kristan ka intercessory prayer lani ka jing tuai ya saat kalau ka badon kam yani kom ki Kristan ngimla ban light na gani ka jing tuai ladang ide ban long ki Kristan ki bajong ka jing tuai ya saat ka jing tuai ka long ka we ka bentang kawe ke benta ka badan kam ha ban yalam ni show blai ban yalam yaki tu ki bompat tip yu blai bompat tip yu jisu kumunong pe bo long sisma u jongki kani kalong ka jingwai kalong ka badan kam ha singan puli kani ka para ani ka masutna ha ko wat lau blai ulale lu ya baro ki although God is doing everything He can to reach people, but God shall be brave. Before we pray, Hashwa bagi duai. Wala do play wala le lot iki baro ban God shall be brave. Hashwa bagi duai na beta ke chimpen im ke jongki. Our prayers unleash the mighty power of God. Ki jing duai jongi ki pelai lut ya ki bo ki jong blai ubadan bo but he can do more in behalf of others when we pray hendai ulah bele kambun nak kita ki waipat habangi duai ulah bele kambun nak kita ki waipat haba ni duai then if we did not haga jaga bangi ngin om duai na bentai joki ka bamut bala da ngin duai na bentai ki wei pat ublei onum la banle shibun na kata kitu ki badan kam yu nong pen in kitu ki badan kan kam ban wan shu jisu ban dian oh ya ku bodang penem bodang sius ba joki dan ke cinta ke masuk tendak ha nak kot the great controversy ke sla ke sang spa atusan ke kot pareng standard edition dom it is part of God's plan to grant us in answer to the prayer of faith along shimenta nak ke cintu ke jong blai ban ai hangi kum ke cintu cuba ya ke cintu wai jong ke cinget that which he would not bestow did we not thus ask ya ka boleh unam ai ladangi ngempan kalau shimenta nak ke cintu ke jong blai ban ai hangi ban ban ai ke cuba ya ke cintu wai jong ke cinget ke jongi bani kabar unam ai
ya kaba unam ai ladangi ngiem duai ni kalau kaba so tenat ni kaba kejing berkat kaba so tenat bahar sahan ni ka para orang haba ni duai na kaba jono re jono ki bang tip yo Chris ka play ki la ki jing ku play ban wan ban tut ha KGM Jongki, when we pray for someone who does not know Christ, kapag inuway na punta Jongno ni Jongno bang patip yung Jesus Christ, it opens channels of divine blessing to flow into their lives. Kapli yakin no Jong kijing kerku bakin jablay bantut or kijing ki Jongki. Now, God honors our choice to pray for them. Ublay uram yang jing jing bagi duai yang bentai jongki. Ublay uburam yang uburam yanu bagi duai. Yanu bagi duai kita ke show yang jing jing and works even more powerfully in their behalf. But pray don't more. Pray don't more. Abang duai yang bentai jongki. Ini kalau kaji duai yasa kaji syak kaji kulit jadi mata kata yo kada ismang kaji duai yasa intercessory prayer kabalong kaji duai kepada kam kabangi kum kepalang ni dan kam shibut bangga syukwa bakom ale se nama ka duna kani ka jing duai this type of prayer kani kaji duai yasa ka balang dai nama kata ka ngimpat yo ke jingkala ka bamut jong shibon ki mensim ki bahaye ki bahasam ki jomi kilok ki jo ki jomi ki marjan ki marpa ki jomi hage jo ki jomi hage ri ki jomi nama nidang duai nidang tuna ya gani ka jajing duai ka jing duai asai kabalong kecingduai nak bentaki waipat ibala balong ki khon ki ti ki jongi ibala balong ki tengah ki lok ki tengah ki jongi ibala balong hemmen ki para ki jongi ibala balong ki lok ki jor ki jongi ki marjan ki marpa ki jongi ya poi se benta jaga sini kabaa Jesus unang yasai badan bo Jesus, the mighty intercessor. Ujisu, ude unong yasai, ubadan bo. Nakilang yasai, baru ngilaban ong. Most powerful, the most mighty intercessor of all the intercessors. The baru ngilang yasai. Barak kinong yasay akan mau yang John Knox berduai gani kecil duai berdengai kani kecil duai yasay kecil give me Scotland or I die. Scotland I can bring you Scotland kin kelak apa kin worship Jesus lemda kenta kamha yang apa menjawab no ta galong oi ka bo jong ke chingwa yasai ka ba pen kit ka ba pen shet ni ka ba bo ye ke ching kit na ka benta ke ching pen em ye ke men sil Jesus unong yasai ku ba don bo ting yo i shisha bangi puri ye ka testament ka ma yo i ya katu gani ki nuksa gani evidence ki saki ya kata kacing ya kata kacinglong kacung jisu golong unong yasat ubadan bo Lukas kelong kabasan gan khat kabakat ri kong ulakan ria no syaki jaka kinja hari kla ban ula duai ru aga de gulukom kacung jisu ulai syaki jaka ge bakinja kabamudan mano
ban penwet u ban hantu u pelut po ha ke jingduai ha ke jing kren ba u jong upa Lukas lenong ka ba kendai ka dekat ka ba khat pra ko kala jiaru haba udan duai waibri kani kalam ka secret prayer ka jingduai beri let's say bangi di balai don nok ron tengah let's say mdei bat kalok ka tengah dan ni kilok ki tengah ki jongi re malway badu blai Dhammana malway badu blai hatu ngile kini kum kilok ki tengah cimrang ka kentai hatu ngile kini kum ki kemi ki ba Marway blay, kami marway blay, ukpa marway blay, banyak side nak kita kecilkan jom kikon. Ladon manu bala jingai no blay. Hatu ngile kini, kumino yalang juga balang, pasto, rambak balang, cuma pesan, bantuan yang kita kecilkan jom nur, haka balang, lani haka imam besalam. Itu dia bala jangan Allah belai. Ini lalang benuksa kalau Jesus. Ulale. Marway lani way real. Markas kunung gabah ningkong lu dekat balai kusang dia tu ini. Oh Jesus dan step pernah. Dang shumar berngut-bernget ini dang berngut-bernget ke sini ula lecya ke jaka kenja banduai ta shisha jisu long puno yasat ubadan bor no yasat ubadan bor ban niyo kita kesaki haga ministry ke jomu haga jikshakri ke jomu haga ni kapote tigi lies nem shiten hadir jo bajik baptis choku ministry ke jomu jisu ni isha kala dam the kapor was filled with power and might malah pendam go mensiba ko nada ko bajik baptis yamu mensiba ko lawan hiar nanti dapat haga dor jom keparo Ula pentakku Jisu la minna wa Jordan ongetin. Ula leksha Galilea. Mana penslek udah wensia makoi. Panya baka ministry ke jauh Jisu shisha. Kalau ke ministry kabadap daki kamba daki kam kibaplah. And Jesus' life was one of constant divine communion with the Father. Kecil Jesus, kalau kita kecil kabadan kecil day kabam dekut, atupah ujau, constant communion with His Father. Kecil kabadan kecil day kabam dekut, atupah ujau. Tak kalau kecil Jisu masih makoi balek ya kamon kejumpa ban pendep ya ke kam kabah haswa syau bin kubor yang Jisu do masih makoi kejinduai wa ban pule kini kejinduai oi kalong kata ka lenti ka ba ka neng gala penslek oi ka ba pinya so ya kejimpom la bat kejimplot jongi bat ka bo ka ba don bo ka jong le ta kalong kejinduai ka pinya so ya kejimplot ya kejimpom la jongi bat ka bo ka jong le. Prayer is a heaven-ordained way of combining our helplessness
and weaknesses with God's omnipotent power. Chính đuôi cái lệ người ta, ini sok yang ini, berkebor kacang mulai, kebor kacang mulai. Di kita kalau kacang tuai, ai kalau kacang tuai ni, kinong krimen siap kita job kita, kita brave shinrang bat kita, jom kacang tuai. Effective soul winners are men and women of prayer. Dagi dia belong kita kinong krimen siap kita job. Kita malam ni kita sim show play, bersibuk kita sim show play. Kita don kamdan long kita brave jom kacang tuai. Balai bagi malam malam ni kita sim show play. Nama bagi long kita brave jom kacang tuai. Ngem patia san kita play. Naga bentar kita sim kita depan kelak kabut. Kita sim kita depan kelak kabut. Cinduai, kecinduai kalau kebadan kam, lagi ayu boleh buai nak kita jongi lu, dek tambangi dek berduai nak kita kiwai, dek boleh uduai nak kita jongi, duai nak kita jongi ini kenuksa, lagi jengim kejong Petrus, Jisu om Petrus om nganduai nak kita jome. Bamen om lihat si gigi pensoi. Jisu kuduai nak bentar jom Petrus. Baru boleh lejbat jiduai ke jom Jisu. Jiduai ke jom Jisu. De ke jiduai ke jom ni. Abang ini duai. Setelah ini para kabakat tu our persistence in prayer acknowledges that we recognize our total absolute dependence on God. Kajing duai, kajing let kajing duai. Persistence in prayer ka penpau bangi itu ya kita kajidon kam jongi bangin syania how blay bankot syagi waypat. Dia kibangi duai, ibat abang duai, berapa bagi ni syania awalai pada kebor kejogi imlah anle em. Poisha kasi kebalai, kebor nayai, si kebalai om kejiduai asal jom Paul's intercessory prayers, upor. Como Jisu, ulalong unong duaya slay, ubadan bo, upolong way na kinong duaya slay, kibadan bo, kabagi siya mga Bible, iba upol udway, nakabantaki, new converts, kito kibadang syukala kababot. Upol duai na kabantaki balang kibawang sidak seng. Upol duai na kabantaki para bangay. Haki balang kiba kiba ulas seng. Upol ungay baka ke kajia habau duai bahkan jia lada duai udah dia kita kejingai bau boleh ya ke bau duai ke bau pan apa ke dia ke mon ke kuat ke jempu banyak ke ba lada duai yang yoi popol long way yasa ubakra wai yagi para bengai hagi balang di paper di ba ulai sa segi punya puli keduka khatna Ephesus kenong ke ba ningkong kecingkeli ka om ni iwe khatsan do art way Ephesus iwe
kat san do art way kong tung ni ke jingli hang ni kong haki lain bal hu ai ha bu ka bu ni lain tho ye ke jingl pat ke ba pe ke bo ko lo pa no ble na ka ta ki nong Ephesus ka e ka way ka bo ko lo pa ke mang no ble bu ai haki to la se ka por kam syak bagi ni puli dengan ni puli ke ni ke ya ke ni ke ka ya ke ni ka para ka bal ai ha bu ya ke tu ka commentary le ni ke jing batai tu ka on ki jing do ai jo bo na ka batai ki para bagi Ephesus ka long ka badon kam ne lo duai o ble ai ya ka jing start ba ke jing ha ke jing long ba ke jaman sim hagi ka jing start ba ke jing ha jong ke jing long ba ke jaman sim hagi nang on la ban pen shai ke jing mot jong ki da ke jing shisha ble da ke jing shisha ble ula duai ro bakin syampat ma ke jing train ba don bo jong ble ha ke jing em jong ki uni uble ulong ba don bo tam e hadu bawa ni patu jisu na ki baya kata kalau kan rem jong jing men jong kata ke jing em ba bom jong ko u kindai ke dei kat san ado artway kini kalau ke jing duai ke jong apostol Paul ble ai hagi ya kata ke jing start badia ke jing ha ai ke jing long mensir jing long mensir ang ni dekat bakat bakat nhiều bo ji bo ble Jesus Christ bo try jong yu ba ke bolom ai happy yo mensir ke jing start bat ke jing pen pau ha ke jing tip syapang jong u balapun syai yang mat ke dono jongki bakin yo tip ke e galong ke jing men ke jing khot jong u bat ke e galong ke jing re ke bolom jong u na ke benta jong u ha ke before te kani kalau benta do ke ke si ke ba lai Paul ko nong buai ya sa ko ba krau jong ke testament ka ba mai testament ka ba mai ini point no sya way pat kasi ke besar sya ba ni jan point sya put atat apa ban shim slam tan berkata kalong jing ka title ni ka subtitle ko on keyboard bama ayohi kibatray kam unseen powers at work keyboard bama ayohi kibatray kam kani ka benta jo gani ka lenong ka jogi ka kren gani ka ho ka kren shapang ka bor ki bama ban yohi ka bor ka jong blai ya ka bangi ma ban yohi ka tray kam ban yarap ini habangi tray ka kam ke jogu habangi min wine ka benta ka jipen em ya ki men sir ublai udan ban yarap ini ublai udan ban yarap ini ni dai ban yo ya kata ka assurance ni kata ka jing soul scam ba habangi wine ublay udan bani rap yani ublay yo i yani yo i ki dot kam ki jongi yo smell ki jing duai ki jongi ba ki jing duai jongi kim long le no e ki jing duai jongi kim long le no e ka ai ke duksa ni siapa udania lo bala duai ubala kusai ya ke jing pelat ki jongi kon Israel jongi Juda na Babylon Allah boleh jika tu apa jom Jeremiah bagi jilum rau jom Kibri jom Blay Babylon kita punya Muslim bab yo i bagi nya Muslim kita jangkut ula poisha ka bakut kahima Babylon kita jan poisha ka bakut aji syah ka bakut jom ka bat ula teman padumpat yo i ka jing pendem jom ka jing tu lupa ka jom Blay ka bawa alim ba jom Jeremiah bagi jing long rau jing ko Israel ni jong Juda Babylon kamang inyo Muslim baru Daniel la kuslai shibod da bentakan dia Allah duai syajan it like ayo kenti Allah duai shi blai ya ke jing pendap jong ni ke jing to lupa ke jong blai ban like no ke bri ke jong una Babylon
bagi lai pai pat shala ka jong ka shnong shala ka jong ka ri but hadin lai te yo jong ting duai ka jong Daniel jing duai jong jing sha jedit u play ula juba ya ka jing duai ka jong ula pa yo angel Gabriel on banเป็นชายมันเป็นสโลโทของดานิเอลยากันจิงด้วยกันจิงด้วยกันจิงอูเตบัดพออยู่เลยดาลาดีอุลาวันไมเคิลอันนี้ก็ไปแย่งอยู่ชีสคริสอุลาวันนับแนงอุลาวันนับแนงบัดยาเล่บัดโอ้จงพอมันก็ดูอินจงกับเปอร์เซียก็ไปแย่งอยู่ซอยตาอ๋อbut lapan soto au Daniel ya ya ka ching duai ka choku te ngio i hamne ta ga de ching wat se ga pangi don kam yo nam ni ga lon ba abani duai tu play don ban ya rap ni ban yo sio ya ka ching duai ka chini ban ai ching duai chini be de ka man ko de chini ni ya po shi si ka khat do ta si ka san along ai ka teng ha ka phare ko prayer focus ka bamut bagi jinnu ai jungi ka de ban long ka balong specific lani ka balong tikna ndai bangin shiduai general ya ka peng ba ya ka peng baro re ka de ban long focus ka jinnu ai jungi ni de ban duai na tikna na ka e nakabenta jodoh bagi dimension ni the jero da keteng ya kita kejington kam ka bani ni pa la ne mi kwa ko glai ko ya rap ya ni ta ga de kejingot jo ga ni ka benta jo ga lenong prayer focus ka kejingduai jo ni ga de lenong focus bagi de benduai specific ni de benduai kejingduai ka belong tikana nakabenta ke nakabenta jomno u Jisu la duai kapang eleni la duai ki bakum gini ki duai ula duai nakabenta ki senra apostle Paul ula duai nakabenta ki para bangai Ephesus Philippi Colossae ula duai nakabenta Parlok jamu leni para syakri barang sama jamu Timothy. Leni ki para syakri ki barang sama ki jamu Timothy, Titus, but John Mark. Ki jindu ajami ki de ban long kumta. Nim de ban shidwai kelung la. Ya ke re. Hai kam tam hai chính duai sa i dan kam ban duai i de ban focus ban ka chính duai jangi ka de ban long focus ka de ban long tikna na kam ta ke re ke te angni ka don ka chính tho angni ka ba ong au Yohanes kani kwa na nika shiti ka banikong Yohanes ka nang basan ka khat sa hado khat real ong hamne ke ka bachia habani sa na benta jo ki weipat ke ka bachia habani duai ni sa na benta ki weipat habani duai na benta ki weipat ni kelalong ki lat jo ka jingker ku blai haki we become channel of God's blessing to them uthe ya ka wa jagi ka jing na ka khet neng limba jong shaki ki pat ba jago soita Satan's force ki pat ba jago soitan ki khenyo haka surjo ka jing duai sa Satan's force trembles at the sound of earnest intercession.
Ellen White kabataya ka bojo ka jingwai hagini ki kuntin ki ba harum ka ong kumne. Ellen White goes, Satan cannot endure to have his powerful rival appeal to Satan la syaban yen habawas yo baginong shon jong u kinwai Kibril ki jong blay Kibril ki badon siya liang ki jong blay kilong kinong shon ki jong Satan badu Satan laban sya ya Kibril ki jong u blay ya ki rival jong u ba kidwai nama usyakti baru kenyo hakmat kabor bat keburung jamu aka soljo bejidwai Shibraham di bagi pondom Satan di kenyo he fears and trembles before his strength and majesty hakmat kabor Jonglei Satan. At the sound of fervent prayer, Satan's whole host trembles. Jing sawa jong duai Shibraham kipat jong Satan paro kikiyo. Jing duai kepinya sok yang ni bang duai jong bor belai. Agat mana bentak mensim Shibraham berkata di balajan. Prayer connects us with the source of divine power. Cinduai agat mana bentak mensim di balajan Shibraham berkata. Agat tagadau di dalam kamsya ke cinduai. Kamtam ke cinduai yasai. Ini ke krenchman ke cinduai yasai. Maka cinduai yasai punya sok yang ini kebor macam play pada ni yasai nak bertanya mesin kibala jom kado pleno nak keniga si penkrep belum kecil penkot ia kena parah abang duai nak bertanya way play pendan burom dia kecil IT jongi syau bak kecil syania jongi hakabor jongi dah kalau pendan kam yang kibor kat neng ban pen kelai ke cikim jo kibril. When we pray for others, God honors our commitment to Him and our dependence on His powers by employing all of His resources of heaven to transform human lives. Kat ba ki jiwai jomi ki kir shikaket ki angel neng ki step ban trekam hagukum ki jomu. Kiangel di masyatri ki ap aga kep bakin komo ya ki hukum mu Jesus Christ panjuba ya manna ka we ki jituai ka bala ki tiu haga jingai ka ba Shibraham haga ba em kiangel juga beneng ki ap ya ka hukum ka jong Jesus Christ baron khilai chete khilai ya rakti parau jori ubadana ka jingai badan nak cincin ulah duai ulah kerpat ia kejengerak lain banyak kau ada kecimut ia kena kecing berkat lah talk lah stop nak kekot selected messages setelah volume ke R setelah ke live spa ia punya ulah sing ada kam ada puli ada keparing buat kam syai ministering angels are waiting about the throne to instantly obey the mandate of Jesus Christ to answer every prayer offered in earnest living faith. Idan yang Jesus hamba amdan watang the way ke jituai ke bawa syujah no lem dayo siau amdan ke weru ke bawa let no do play lakin siau yaki hab neng baan sejubab haka wah bor bat haka jakbat ke jaka ke biang ke play utip kam ha ada sukunat sisai gani we have the assurance that not one prayer is lost. Dan ke way ke jituai
duai kapawan adu kabami adu kadonot kabalet ai. Not one is forgotten by God. Dan ke way ke duai kabami adu kadonot kabasnot kabala klet duai they are stored up in heaven. The book can show happening to be answered at the time and place banjuba akabor akajaga that he knows this kabulay kutip kambha lanu ay kajimpan kajomi hangnu ay kadai kang yang ini bangin up de kajinya sya ngin up de kajinya sya de kajijuba kajulay de kajimpan kajomi. What an assurance kanu sya wasu tunat nengeng ni yo mensin lagi ni ketir testimonies for the church ka volume ka ba ningkong ka slat aspa like way ka om kumni ka jingduai jong ka jinget kam juja no henrei la dengi tuai ni do dawa ya ka borbor ya ka juba ka ba biang on yo ha ka kom ka ba her pa ka ka ba ngin ni lenti. The prayer of faith is never lost, but to claim that it will be always answered in the very way and for the particular thing we have expected is presumption. Ini bagi ibai, ini melakukan kini boleh pun air kumbangi ni pa. Malai say kita kejimpan kita boleh yoi. Bagi namlong na kunta kejimha jongi, kinamlong na kunta kejikar ku jongi, pinpan kila namlong na kunta kejimjat jongi, tu boleh ai. Bagi kita kejimpan jongi. Ini melakukan kini binti yo boleh ai lo kat ka bangi pa. Mau boleh dek ke ka bakhamha. Ka bakhamha kunta jongi kata ka kejimot. The prayer of faith is never lost, but to claim that it will be always answered in the very way and for the particular thing that we have expected is presumption. Presumption. Ibn Shlorayu. Ang iyong ni, abang yasay na bentagilok kitnga jongi. Ya kikon sirang kikon kente jongi kibahayeng kiparalok. Buat kipara bayar Thailand, kipomtip yo Jesus Christ, amdan datang way kecil duai ke basnur kerjano imla, lesi banyak kejupa kiba marma, hai kitu kibagi duai, nak betul kitu kibagi duai, play, dan play kam hai kitu lo cumi, aku kam kibagi in setip, kata bom jukut, not one sincere prayer is ever lost. We may not always see immediate answer in those that we pray for, but God is moving upon their hearts in ways we will know only in eternity. Aki lenti rukam kabangingin tiptaha kabong jukot. Doble bu, begini kecil-kecil, begini I'll blame my chiba name I know you go try. They get you bully get the with your man. You why go play. You get go play. Woman see a code by Malayan. I can get you bully get the with your man go try. But you talk me getting to done come. Junk at chin do I. Never the taking way man. Get chin do I aside. Amen. And mommy. Men maaf ini try. Shimet. Men maaf ini kepalang. Ladanya lah fail ada di kita. Bagi dua oleh menyerap ini menyelam nanti ini mencet boy ini. Try. Bagi nom lepas. Show. Try. Boy. Bagi cintai bagi di kita. Cintuai, don't come here. Why don't you tell me wait but you begin the journey and the thing of Jesus. Amen.
Kalong sisya ka jing kerku habai pastor Dr. KB Kapiteng ila shim ka kelas namar kalong ka basyai bat kalong ka basuk bat ka basuk ban sengutu na wat yani ki kena ru bat ngamar tete nya pi ki basngau bat ki bapej ru pilayot diang ya ki jing kerku lingba ka kelas fresh pastor Ninduai bapin bau boleh undan kat lang berpi ben ayah pi kamet kapakot kabakia kat bapidang yalap ya ketin ke jong u na kawe ke pos kawe pat mat penuai ya ka sabat skul ke jonyi tu nya phalang skul jerai ka basau spa san ka baong jing duai kibai ngadan kam hadin jong na jing ruai kerpat imis kan phai ban ai ni ke jing duai penuai Tan kedang kikli jingdo. Jisu be je siambat. Kube shibu ni kiji ku ki jong me kam tam mela ai gi kamet ke bokoi bakia. Wala ngidon shibun kijing kijing duna ha je im ke jong ngin de me shima ino engi me yairi misumari ni kijing ku ke mela the ha kijing im jongi ke manasi imla banyau ki atang ndat ke kijing don rikat ke jong me bangi. But sini kompososi ebe
hagi jing im ke jongi ba man nakasngi le to ma bengi atrai kandat ba to ai ngi bengi suthu bengi long kham jan shami bat kubli shibun ye ki baro ki me ale haji im ke jongi kubli shibun bat kunju ya kelas ke bangi la yo sngon menta lengba syakri jong me to aba ki jing hikai baro ki bangi yo ngila ban pendon kam bangin bu hagi jing mut ji perkhat ke jongi ha ke donut ke jongi bangi la ban pendon kam ha ki jing im ke jongi ba man nakasngi wala dangi don hanu hunuru kubli shibun sa isien pat ya ke kelas ke mela ai bat to ai bahkan long kajing kerku dengan tajungi iwe kam tam ki parlok parjo ki bahing basam bat kumju ki bapet ya kini ka jishakri ke jongi hani kesni bat to don kalang bat ni to map ki pop ki bangi le apa si akamon ke jong meman ke por kini baru ngaduai ngapan keteng Jisu amen. Biasa badan ni bawa iwe itu ki badan halaki yang kisah mengenai bayu ini ni yang jadi ka jongi ni skem mau beli lakukan kuih pilih kamat ka buka ka kia apabila badan dekat boleh pindah ni skem makin dekat hanya ban yang mana lambat ni macam kuih yang boleh ni skem apabila ban pe yang ni video halaki yang kisah jongi pas dah ka jeseng asin ka jongi hanya ka por ni phane pernah ka jua ka ba arspa nyo ka teman
renti trong hai cái trình đoán câu cấp ba trong như ba hợp nên ai cái trình ngộ ở cái buồn xem này áo play upalaya lamanti cái trình em cái trong như lần ba cái cái dấu báo rõ chỉ tay dấu và đại cái trình ít cái trong này áo play này ai như cái la cái bục share ya kapan ya don bentalang áo play hai cái này cái seni rengkat bagi way pat rupunjuk ki para mesin perkodon ki para bani pait ki badon hakaleng jom ke khasi jantia conference ya kapan syakri pat ban pendan burang ya kana ke kerteng ke trong áo play ayu ya me áo play ya ke jimbu renti ke trong me natu pastang jom ne ke perthai merapu ya ke ne seni pakan long kasni banimlah áo play ya kapan syakri pat ban pendan burang ini kasni ya kabangin mau ya me kum nong thao nong pelong jong ni kasni au play ya kabangin na ban ken mau nong pentiu nong suspa jong ni patu ya rat ini au play hak ini kasni kat ban pelit cimot ya lade rengkat bati ai ki batin ja play ni khot kerpat ya me panor kat len bat ni rengkat pat mesin bakut jong ni kenang baya ka ai kabangin le hak ini kasni kan long do priang pun hak mat ke buram ke jong ni bat kham tam au play mình snow ba mình pun kure ek dot nut ki jong ni da ka benta bat ai la ki ka tien ke jong ni ban dong jata ha ke jing mujun berkat ke jong ni bat kham tam au play ban thau thma ya ke jing em jong ni leng ba da tien ke jong ni ka bagin sayo snyo i snow ba au play yo mun sim jong ni ban klei lai lut ha ni wai ki bas nyap bat ba sha score ya ka tien ke jong ni leng ba ke program tu kro khu ya ni leng ba da tien ke jong ni bat yarap ini au play bangin im ya kacing im kat bakum takin ka jong me ka bagin sayo snow au play ki wa jing pinau pa ya kini baharu ipan idam ha kerteng ka batyang tam ka jong Yesus Kristus kono pan e bang sus pa jong ni wai amen. Kulis betulnya pi bero blay long bubha bat la don rengkat lembat ni hakane ka teo bero steo bat la ai hangi ya kamet ke bokot ke bokia bat nungkong ngakwa ban ai ngo yo blay bola ai ngi ya kane kalat bin sakri yo lengba kane ka online service hakane ka sngi bekentang kho jong hak kerteng jong jusu ngakwa ban priang supaya pi baro ki baya sakri rengkat bangi hakane ka por ngadwai ba blay un kerkhu yangi baro kat bangi ruai duai bat yo sngew lene ya pule ya ka kten ke jong ban sedang ya jin sakri ka jongi hakane ka khilmat tunginya pai se ka kot jirai ka nambar ka ba arspa sipau bat hadien kane ka jin roi nga kerpat ya imes susi ban ai hangi ya ka jin pulis dang bat jin tuai Shall come on,
Kublai sepeton ni pi baro ika jimpul sedang jongi ngin pasha kitab jong Genesis. Kalau nong bakat al kadukot iwe haduk lai. Ko ongkum ni. Te utrai ula ong hau Abram. Tu ki lek no me mamehi nakari bat nala kikur bat naka ying ukpa jong me. Sya kata kari ya kabangan pen I hame. Bat ngan penlong name ya kijat bendriu kabakrau. Bat ngan kerku ya me. Bat ngan penkrau ya kakerteng jong me. Meru menlong kajing kerku. Bat ngan kerku ya kita kiba kerku ya me. Bat ngan tim ya uba tim ya me. Bat ya ki kenja bendriu baro ha kepertai kinlong ki bala kerku hame. Kadi di kajing polis dang juni bala kene gepor tongin ya pendam kle kajing duai. Di sube kulbe shubon tra jing don kalang batni kani katayo baro shtayo ngi duai atra ben min don kalang batni kat bengi sedang ka jeseng arsin juni to kuru atrayu nong kren duk kunjo to ay atray baka e ka ibun kren to ay bo ngin la bengin bat kamtam bengin la bengin bo ka baka do no juni bat ka jumut bung ka juni ni roi ro atray mta ki bru ki badon hing sam jung ki ro to ay bakin to pai mun sem bakho jong me bakin yo shaki bat bakin yo baka e ka ibau nong kren un kren kin bakin yo e ka jing kur kumjo bengin roi ro atray to don kalam kitu ki bru ki bapang bistam ro kumjo badon hing hospital ro kumjo to don kalang bat ki to a to ta ki da santi bakhai bo jung me bakin yo ka jing ko jing khia to small try jabab jing doi jigi da ma patrai po pun ka sim baba pan amen. Kaktian ke jong bleh ke kitab Malaki lai spau kong wan lam ya ke ba spau baro syakayeng jingken siau kenang ba kan long ke jingbam hakayeng jonga te kan ka por ngin lum ya ke jingken siau bat hadin kata nga kerpat ya I temen basandi sweetly benduai na ke benta ke jingken siau tong menir wai lang jikku na ubleng niyo jingku na ubleng niyo tongin ayo ya ubaro ya robiru kea nelko yupako batmen sim bako amen. Tu pening klik jing tuai. Kemudian sesen obli kupa jing pening karak bang wan ai por jing paspon jing mem na thai ngi pe karak ba ngile yo kamat khia karak ba le ma ke jing khu jing me karak ba. Obli men pam ki khot ke belang jing karak ba ki bedan ha jong ki ngesam karak ba ki sa skor ya tin ka khu jing me karak ba. Ngai skem ba me the ki de jing khu ble ki jing me kam ta ma ai ki balak ben yo mesim bat lagi dan hing ngesam karak ba kom do dak ban yorok buram khateng jing me karak ba. Au boleh dua kamtam akribat ni kulish buni ka sabus kul ni yo le bai pastor kapten karat bha ngi baki ki boleh osno ni kribat la bha ka khun mata jingi kamtam kitu ki badan hai ngeseng ngi iskeba makiro le yo jur ko bo yo ngi kribat karat bha au boleh ngi dua kamtam ai kribat karat bha jingi bret ngi iskam ngi hot ni ya keduk shun ki jing e jing jar la jingi ngesem bai karat bha ngi dam khendiak ka ban ai nam ta ka kam ka jume karat bha khana malam sapriang gospel jume sak ni pthai au boleh men kam tabai ya ka jeseng muju ba arsing karat bha nai pastor pi sentem karat bha ngai skemba men kerku kam tam i rom ju ba kam tam lang ngi wei pui karat bha ki ba saskon lo jogi ngesem ala bha so juna khit ba ngi upan spa ji mata syed bersyukur amen. Sya bengin yo ya ka jing syakri na ka ketian ke jong bleh ngin yo ya ka jing syakri ya ublai lengba ka jing roi kerpang na church pastor H Maulong.
Bless beton ni pibaro. Ngits kembau play ula dorkan dan barni barni la yo diang shibun ya kejimbam bakan jam sem hakane kisi bakan tangkoi jong ulumba ke kelas ka bangila yo snyo bakan juru lamba ke jingit hukana mission bar jingruai but hakane ka por ngin yo skoi ya ke jingit ulumba ke jingruai but kane ke jingruai dengan ruai kane ka por kade kitin pareng ka baong try teng i ko mamilong kabaong ba try teng i ko mamilong jingai nangi i ko mamidong jingai ba nangi Henry wala kataru ngimdong mansim nyai teng ban nget hemiu blay Henry ngani thu hok ngan plaba don dipor ba asu bawat banduai ro bernam tip kumlo man sedang ke kabanganong Henry de kajing ai ke jong me hagdo no ke jonga man por ngaya teng banduai wala teng bangadon ke jingtum wala teng bangadon ke jingile ke jinge ngai teng banduai ban yero ban ngara kiti jonga number ngai ro me numar kiti jongme kalong basisa ngan yero me kene de ke jingduai ke banganduai hakane ke pon Lord, it seems so far away, a million miles or more it feels today. And though I have not lost my faith, I must confess right now that it's hard for me to pray. But I don't know what to say, and I don't know where to start. But as you give me grace, with all that's in my heart, I will sing, I will pray. Even in my darkest hour, through the sorrow and the pain, I will sing. Because your word is true, I will sing. Lord, it's hard for me to see all the thoughts and plans you have for me. But I will put my trust in you. Lord, I know you have died to set me free. But I don't know what to say, and I don't know where to start. But as you give the grace, with all that's in my heart, I will sing, I will pray. Even in my darkest hour, through the sorrow and the pain, I will sing, I will praise. Lift my hands to honor you, because your word is true. I will sing. Lift my hands to honor you. Lift my hands to honor you, because your word is true. I will sing, I will pray. Lift my hands to honor you, because your word is true. I will sing, I will sing, and I will sing.
Kublai sibun pastor ya kajin roi kaba pila ai hangi ngaduai bu blai unyai betang ban penun kam ya phi kaba pilang trei ya ka kam ku jong blai khamtam kaba pilang Kristian ya ka balang jongi hanong po lengba ki kam bat ki jin trei jong phi te hakane ka khlemat sya bangan ai ka por sei nong kran ka ban ya tho khandiat chphang jong i pastor evangelist suntem ide na ka shnong menso na jan tia hil bat ila pendap ya ka jin pule jong na Spicer Adventist College bat hadin kata ila trei kum uchach pastor hathang kharang seorang bat mentai la teriku muchaj pastor hak balang thandroi bat hakane ka por klem da pun slam shu nganai no ka por sei nga nengkong nga ai ka jingo bat ka buram sha uplay upala thao bala penong ye phi nga paharo bat ngakwa ban ai ku play sabaton basuk bat kemene phi paharo ki para bangai ki bahanong po bat kumjuro ya ki paralo ki parajo bat kumjuro ki parad me ki badon hakeleng jom ka khasi jantia conference ngange ku play don ka khubo na ka benta jong phi bat nakya sobhai ki baro sha ka tin ka jong play ha ka ne ka no phai si jong ne ka si ka subject ka ba kwa ban ya sa bat phi ha ka ne ka si ka dai cha phang long ka chin ker khu kum ba ya phi yang la kerku. Ka kitab ka jong Genesis landong ka kitab Genesis landong ka bakat ka dakot ka banengkong hadu ka balai nakwa pan pulu ya kini kita khot ka ong ya phi badinga kumme teu twai lo ong hau Abraham to khilik no ma mehi nalaka ri bat nalaki ku bat naka yinuk pa jong me syakata ka ri ya ka bangan pen I hame bat ngan pelong na me ya ka jat men riu ka bakrau bat ngan kerku ya me bat ngan pen krau ya ka kerteng ka jong me meru men long ka jing kerku bat ngan kerku ya kita kibala kerku ya me bat ngan tim ya utau bat tim ya me bat jat men riu barok ki bah kertai ha ka pertai kinlong bala kerku ha me dai halor kan e kalenong bat halor kan kita khot ngakwa banyasan bat phi ya ka khubot ya ka bangla ai kerteng long ka jing kerku kumbaya phi la kerku hachwa punya syakmat tawinnya penlejing mod ha jing duai ban panbor no play ba kerku yang ni ha re kasni lan ba ka ting ka chong ka bagin sayo snow tawinnya dua ko pa chani upaha peneng ai mu ya ni a uplay na ka banakan de ka por ka ba kodor ya ka ba me a uplay ni ai ni ya ka bagin ma ban ya sin bentalang ha ka ban syakri ni uplay rengkat bat ki wai pat ki para mensi ba kodor ki basnat bat ba syakor lengba dari ka program na ki jaga ba pher ai mu ya ni a uplay ya ki jing kerku ki chong me ni ha ka ni kita yo paharo si tayo bani kerpat ini au play panorkat lembat di sachi simbiang hagani kan not thai si jong gani kasni khenang bangin ma sisa au play ban yo tiang sachi simbiang ya ki jingker khu ki jong ne doker khu ya ni au play pat wana mino di kun swet ini lengba gani kenta tolong kat pat mi rengkat pat mensi ku jong ne sinyau au play ki jing wa jing ki nampam dan ma pat ki pat rekam sosi ene man kasni haga jing em ga jong ne na baik ni paharo ni pani no idang haka kertang dapat yang tang trong diskus na pat im jami amen long ka jing kerku kumbaya phi bat yana la kerku ngakwa pat pule biang sachi sin ka jing khot ka jong uplay yau Abraham man bau la khot ya ong ya u ya ken tin to khilik no ma me hi na la ka vi bat na ki ku bat na ka jing u pa jong ne bat ngan pelong ya ni ya ka jat pen riu ka bakra bat ngan kerku ya ni bat ngan pengkra ya ka kerteng jong ne meru menlong ka jing kerku ngakwa paling bat ya ka kentin ngan pengkra ya ka kerteng jong ne meru menlong ka jing kerku bat ngan kerku ya kita kibala kerku ya ne bat ngan tin ya utau bala tim ya ne bat jat penriu baro ha ka perthai kinlong bala kerku ha me kane ka ju ka bagila ban syam haka kitab jong Genesis landong ka baat puan ka khot ka bakat nyau hadu ka bakat pra ko ong bat da ka bakar khu ngan da kar khu sisa ya me bat da ka ba penroi ngan da penroi sisa ya usum bahai jong me kat ki klur ka beneng bat kum ucia ubaharut ka duriau bat usum bahai jong me unyo pat hala da ya ki kardok ki nong sun jong bat ha usum bahai jong me ki jaj ben riu pa ro ha ka perthai
kin long bala kerkhong snow tunat ya ka ne ka jinga thu khana chapang u Abraham ya ka ba ublei ulayai ban chi yai ban nadu kelenong ka ba khat a hadu kelenong ka ba arthu a ublei uyai ban bat uyai ong yu Abraham ngan kerkhu ya ne bat leng ba trong ne kan long ka jing kerkhu ya ki wai ha yang bat ya pi la kerkhu ngima kan ne ya kata yang la kerkhu ha ki ba bun ki lian ha ki jing kerkhu ba kram ha ki jing kerkhu ki trong ublei bat ngatek bat ngek ya piru kumju ki para lok ki para jor ya piru kumju la kerkhu da ki jing kerkhu ki trong ublei la kerkhu ya ni ha ki ba bun ki lian da ka jing ai ki trong ublei la da kalong ha ka yo ka kot la da kalong ha ka trai ka ma ka ji la ne kan ka jam la ne ka kot ka khia bat kumju ru ha ki ba wai pat ki benta trong ka jing im trong phi trong ma si sha ya ni la kerkhu ha ki ba bun ki lian da ka jing ai ki trong ublei han rai nam tip la phi ju kali ne em ya ka ne ka jing kali han rai nak wa pan bu ya ka ne ka jing kali ha phi ju mundur ne em ya ki ne ka jing kerkhu phi ju puson ne em chapang ki jing kerkhu ki ba ublei ula kerkhu ya phi balai ya nga la kerkhu bat balai ya phi la kerkhu tawin kali ya ka ne ka jing kali han rai ka juba ka ba phila pan sian dai ha ka kitab Genesis lanong ka ba khat a ka da khot ka ba n kong hadu ka ba lai but Genesis arpu a lanong ka da khot ka ba khat nyau hadu ka ba khat pra ka jing kerkhu ka trong uplei ni dai ban smo thu ka long na ka benta ya baro om dai tang na ka benta Abraham om dai tang na ka benta ki khun Israel om dai tang na ki khun ki ti ki trong han rai ka dai ya ka benta ya baro bon sen ni snow thu bakla ya ka jing long kerbang ka jong Abraham bat ki sembah jong ki khun Israel khmat jong uplei ka jing long kerbang ka jong ki khun Israel bat jong ki khun ki jong Abraham ki khun ki ti ki jong baro om dai na mar ba ka don ka jing nyau chi liang khmat ha khmat jong uplei ka ta kam long da si sha kun ta han rai dai na mar ba uplei u don ka kam ka ba kerbang ban le na ka benta ka perthai leng ba jong ki ka jing kerkhu om dai tang na ka benta ka wai ki jai pan reu bat kalet no pat be yakine ki wai pat ki jai pan reu ha ka ne ka perthai kata kam dai ka jing thmu ka jong uplei ka jing thmu ka jong uplei ka long pan kerkhu ya ka wai ki jai pan reu kum ba ula kerkhu ya ki khun Israel ya Abraham bai ki sambai ki jong o balang ba jong ki pat dai kan long ka jing kerkhu ya ki wai tawin kan mau ya ka ne ba kam dai si cha ka jing kerkhu ka jong uplei ban kerkhu tang ya ka wai ki jai pan reu bat kat baya ki wai pat kan tat no la da ka long chi cha ka ta ka jing thmu ka jong uplei ka jing kerkhu kan long tang hau Abraham bat chawai kan nam long shu han dai la ni pule ha ka ni ka kitab Genesis lanong ka ba khat a ka da khot ka ba ning kong bat bahadu ka balai bat arpu a lanong ka khot ka ba khat nyau hadu ka ba khat prang ni siam ba ka da ka jing thmu ka jong uplei ba leng ba jong Abraham kan long bu ka jing kerkhu ya ki wai ka dai ka jing thmu ka jong uplei ban panya ka jing kerkhu jong cha ki wai ka ki jai ban reu ka jing kerkhu ka jong uplei yau Abraham ka dai ka sinja ka ban ning kong ka ba uplei ushin na ka benta ban jing kerkhu ya ki wai pat ru kum chu ki jai ban reu hang ni hasla pan thai ka dai ka jing thmu ka jong uplei ban panya ka jing kerkhu jong leng ba jong Abraham dai na mar kata kitab Genesis kalau nong ka ba khat a ka ba ngila pule man tan chi phang phin yo i ba ya thu ya phi ya nga ba jai pan reu baro kin long bala kerkhu ha Abraham neng kong uplei la kerkhu ya ki sembah jong ya Abraham ba ta ki wai on kerkhu leng ba jong ki ni yo i ba ka dei ka rukom le ka jing thmu ka jong uplei ka dei ka ta ka ba pen i ya phi ya nga ba uplei kwa dik ba kita ka jing kerkhu ki jong kin yai tu klem da kutshu na uwai cha uwai pat na ki khun Israel cha ki wai pat na phi na nga cha ki wai pat ka ta ka dai ka jing thmu ka jong uplei kum ba long ya ki khun Israel ni ru ni long ki kin ja ki bala jip ki jong uplei na preng tat pan riu na preng tat pan riu baro ha ka dai ka perthai ni ki Kristan ki bala jip ki jong uplei ni long ken chi cha ki pereu ki pa kerpang ki jong uplei ya ki ba uplei ula jip
bat la kerku ya pianga ban long ka jing kerku ya ki wai neng tong Petros aran long kerkhot ka bakanda ya thu ya pianga bang ngilong ki kinja bala jit ki jong bai na lor ki wai pat na ka ne ka parthai ka jing long lan do ba kinja man sim ka jing ka jat ban riu ba khoj upai lang ba dai e la u jong hi ban yo pen pa ya ki jing ba kot tam jong ta ubala khot ya pi na ka jing dum syakata ka jing shai ka ba phla ka jong tawin kelia ka ne la da uplai ula kerku ya pianga ki bala jit ki jong hato ngilong na em ka jing kerku ya ki wai la da uplai ula kerku ya pianga ki bala jit tawin kan mau ya ka ne bakata ka de ka jing kwa ka jong uplai ban penya ya ka jing kerku ki jong chaki wai pat ru kum chu ki breu ki badon kam ngala badong barok ki badon kam ki jing kerku ki jong uplai ngide ki bala ji ki jong uplai ban penya ki jing kerku ki jong kum ta kali la dia ka de ka jing kali ngilong na em ka jing kerku ya ki wai kum ba uplai ula kerku ya pianga tangan kali hala de hade ngalong na em ka jing kerku ya ki wai kum ba uplai ula kerku ya nga kabakum ka ne ka jing kali ka ya rat ya pianga ki kristan ban yo e ka ai ka ban yo diang hakiling ho kti ki jong ni ha ka jing jong yo man ka sni bat ka ai pat ka bahap na ka kti ke jong ni shaki wai pat la daya pianga la kerku baka dai ka jing thmu ko jong uplai ban long ka jing kerku ya ki wai anda ka jing kali ka wan diang ha pi bat hanga la da ka long kum ta kum no ngala ban long ka jing kerku kum no pila ban long ka jing kerku ya ki wai ngimla ngim dai bat sno thu bakla ya ka ne bangi na la de shimet nginam la da lei ru en ban long ka jing kerku shaki wai han rai ngila ban long ka jing kerku shaki wai lengba kita ka jing kerku ki bala kerku ya pi ba ya nga ha ka jing im ka jong ni ka ba man la kasni uwai pa uwai kristan uba chong basa kam tam hang ni ha po jela me khalaya ka jat man ru khasi ka jong ni yo chi bun ki jing kerku no play ha ka jing im ka jong ni lengba kita ka jing kerku ya ki bala kerku ya pi ublai wa ya pi ban long ka jing kerku ya ki wai na pi na la de pin nam la ban long ka jing kerku ngana de ngana la ban long ka jing kerku handai lengba kita ka jing kerku bala kerku ya pi nga ngin la ban long ka jing kerku tangi na pe akwa kinya pai kan det shaka chithi ka jong upol lanong ka ba a ka da khot ka ba saw ngakwa kin pule ya ka ne hang ne ka ong kum ne klem da ni uwai ya la ki jong ni han rai ya ka jong khang han rai na uwai na pi ya ki jong ki wai pat ken ka ba perkhat tang na ka bentai tang la de shimet ka ba khmi tang ka jing ba ba jing toy shimet ka dei ka jing khang ka ba khang no na ka benta ki wai ka ba pek len ya ka jing men toy ka jing ba jong ki wai ka ba khmi len ya ka jing ba ba jing toy jong ki wai kata kalong kum ushapi ya pi ba ya nga ban long ka jing kerku ya ki wai ka bas no tenat chapang ka ne ka khot kalong la da ni pule Philippi alanong ka khot ka basaw bat basan ha ka khot ka basan tia thu ya pi nga ba ka ne ka jing mut ka bale thu a pi nga ka khot ka basaw ka ba ni lem om tang na ka banta jong ni hi om tang nan ta ka jing ba ba jing men toy ka jong ni han rai na ka banta jong ki wai pat ru kum ju ka tinu play ke thu ya ni bakata ka dei ka jing mut ka badon ha u kristi suru te kum ta to yo ma phiru om ka tin ka jong play ya ka ne ka jing mut na pha ya la de chaka jing met ka jonga na pha ya la de chaka jing long jing in kristan ka jonga ngan om jing la yo ya ka jing kerku la ka long ha ka jing long do la ka long ha ka jing long ba kenja man si lamda ka ne ka jing mut ka ba u jisu udon pa uperkat na kapta ka jing ba ba ka jing mentoy ka jonga lamda u Yesu Kristus udon ya ka jing mut ka ba kum ka ni na ka benta jonga da sisa ganam la ban yo ya ka jing kerku kham tam ha be ba ka jing kerku jong ka jing pen im la da ni pule ha ka da khot ha du ka ba nyo pun siam ba u Yesu Kristus dai na ma ka uperkat na kapta ka jing ba ka jing mentoy ka jong ki bru ki ba chong basa ha ka ka perthai usa chinno ya kata ka dur merah
usakloi pan igno ya kata ka peneng bat wan syakane ka perthai na ka benta ban yak halo trong ka ting phna ban pen im ya phi bat ngai bai kan ne ka te ka jing ker khu ha ka jing long ka jing im ka ba kan jam se mi yo bat ya kan ni yo ru dai na ma bo Yesu upar khat ya ka ba hatam na ka benta trong phi bat trong nga ni yo ya ka jing ker khu dai leng ba ka taแต่งี้ปัดงี้ลงในเอ็มก็จริงกันครูไปแล้วบ้านจริงกันครูก็บอกองเอพีมันเนี่ยบัดกุมบาลียปูเล่มันเนี่ยอุบเลยอุคเบลตีประมาณพีมางารุงี้ลงก็จริงกันครูชักกี่ไว้ปัดกี่ปารามันสีบกอดอร์กับมันสิ้นควันมันตอยกระไดกระตากับประคัดตั้งยากระจิงย่อชีเม็ดอมชุยากระจิงย่อจงกี่ไว้บนสิ้นวิกิคริสตานงี้ขมิลันตีบันโยชีบุนกิจิงกระคูนะอุปเลยหันไรยิมกว่าปัดเดบัญญาซาในกิจิงกระคูยากิบาลกระคูยาเพียงาบักิไวรุกินโยเล่มยากิตาลาดาลายังงี้ละกระคูบันนองกิจิงกระคูบัดลาดายิมบัญญาซายากิตากิจิงกระคูยากิบาลกระคูยาเพียงากุมโนงินนังขมิลันตีบันนังโยชูยากิจิงกระคูนะอุปเลยลาดานี้ขมิลันตียากิจิงกระคูกิจงโอนั่นlagi kemit nanti kejingker ku na ublay ngidai banyak samlem ru kumjo ya kita kejingker ku ke bawa pi mangangi yo na ublay kat bagi nang yo kata nang yasam kat bagi nang la ban yasam kata pidang la ban long kejingker ku ya kiwai kemit ya kejing mentoy jong kiwai kumba pi kemit nanti na ke bentai de ya kejing mentoy shimet lada kiwai kin yo lem ya kata kejingker ku kabala kerku ya piangan dau balai kabamut kadam ka air ka ai kabajia happy bat hanga bat kata kalong bangi set kut ya ki kerku ki jong balai tang halade chimet nim ai la ya ki bakin tut no shaki wai pat ha ka jing em ka jong ni ngakwa banai na se ki bahro ki para bangai bat kum juru ki paralok ki parajor ki basngap ya ka ne ka tin ka jong balai ha ka ne ka no phais ni ai baki wai ru kin yo len yang taka jing kerku kabala kerku ya pi lada kalong jing long do ne jing long baken jaman sia to ai baki jing kerku kin tu na pi shaki wai kum baki tu shapi na ubalai haka jing em ka chong pin ha oi ki jing kerku ki chong ubalai kim la ban long ka jing kerku kin la ban long ka ju kum bala kerku ya pi bat yang han rai lamba kita kecing kerku ya gibala kerku ya pi ngadon kecing ngai bahkan long kecing kerku haki noki benta jong kecing im jong ki wai ki bayo pedian ya kita kecing kerku lamba jong pi nakwa bangin ya puson sakendet sakato kat ne habe dai bat kene kada khat kumbala om ne kecing kerku jong kecing pen im kabama pi mangani yo lamba uji sukris dai nama bo perkat ya ka pahatam bat ka jing mentoy ka jongi ki breu ki ba chong pasa ha ka ne ka perthai ka dai ka nong rim na ka benta bat long ka jing kerku ya ki wai lada nikwa bat long ka jing kerku ya ki wai chim ya ka ne ka nong rim apply ya ka ha ka jing em ka chong pi pila ka bat long ka jing kerku ya ki ba pun ki wai pat ha ka jing em ka chong pi lada pim perkat na kata ki wai lada pim mudur chapang ki wai ka ai ka baki don kam ka ai ka babha ba ka ai ka jing mentoy na ka benta ki wai ru kumjo nganya thu ya pi ka long ka ba yang ni da shisha ban long ka jing kerku ya ki te na kata kata ka khtinu play ka kentu ya pi nga ba ya ka de ka jing mut ka badan ha ujisu to yo ya karu happy ru kumjo to yo ya ka de ka jing mut kabadon ha ujis kris happy ru kumjo lada piyo ya kane ka jingmut lada pi im kat kum kane ka nong rim kum balong ka jing kerku ya pi nga lang ba ujis kris kan long ka jing kerku ya ki wai pat ru kumjo tawin puson chipang na ka benta ka jing kerku ya baro tawin mudur ya kane pale jingmut na ka benta chipang halo ka jing kerku ya baro hato pi itu ne en halade shimet ya utrai Yesu hato playo pediang na en ya kajing ai jong kajing pen im lengba kajing ngai ha uji Yesu Kris ki ai ki wai pat kajing ai la ne kajing kerku bangila panyu jor bat ki ne kajing kerku ki bang pi mangang ni yo
Hatu ka jing suk rengkat bat ublay bat ka jing kermen jong ka beneng ki dai tang ki jong phi bat jong nga ban le kemen om don jing perkat watang khendiat ru na ka benta ki wai kadi kadi ka jing kerku ka bangi ki kristan yimla ban bata ka jing kerku jong ka jing pan im ka jing kerku ka jing kermen ka bangi don ya kata ka beneng ka batmai ka kendau ka batmai ka jing kerku ka ba phi mangangi juk mi dan ti barapor bat kata ka long ban don rengkat bat ublay lengba uji Yesus Kristus ma unwan sekali ke pertai ban ya lam ya phi bat ya kita ke jing kerku ke phi mangang akmi hadu mentah hatu kita kilong tang na ka benta jong phi bat jong nga ban le kemen om don jing perkat watang kendiat ru na ka benta ki wai pat ki briu ki bahaga de ke pertai hatu om dai kita ki wai ru kunju bama phi mangangi don kam ban ya samlem syaki bama kiru kin yo lang ya ka de ke jing kerku ublai u khot ya phi nga ban long ka jing kerku chaki wai Lada ka dai ha ka jing ngai lada ka dai ka jing em ba kan ja man sin lada ka jing long do ki no ka jing kerku ya ki bala kerku ya phi ya nga ai ma sin ya phi ya samlem ya kini chaki wai ru kum jo Nhim đây ban long kum balong ka du rau ka bayam ngam tip langi juyo sngau na em chapang ka ne ka du rau ka bayam ha bangi pulei ka tin ka chong oplei hana yak wa ba ya thu ya phi khinjet chapang ka ne ka du rau ka bayam ka du rau ka bayam ka bu dak ya ka jaga ka bathendu ha ka perthai chong ka perthai ha ka chine ja laispa prapu kham jeliu chapo ya ka sla du rau ka du rau ka bayam kadai ke jaga ka pathendu ha ka ne ka perthai ka wa Jordan kam ni na ka durau Galilea bat ka letut bat ka yai dan bat ka them jong ka Jordan bat ka khiar chatu ka durau bayam bat hangta kan ka sekut yalade bat kamla chu bantu chaki wai pat ki wa la ne ki durau ka jing chik ka jing terkhong ha ka ne ka jaga ka penlong no ya ka ha ka ni ka duriau ka penlong no ya ka hang ni bahkan kelajeng hau kuloi bahkan jing reben jong ka melu ka pelakot lai tu lai pon nyau na ka chispa om don do kha om don nyut om don plang om don jing thao ba im bala ban im hang ta han dai tang ki bakteria ki badon hat rai tu jong ka duriau ha ka jing im kristan ka jong ni lada ka jing kerku jong uplay ka batut ha ka jing em jong phi bat jong nga kam tut chati wai pat ka long thik kum balong ka de ka turiau ka bayap lada ki jing kerku ya ki ba uplay ula kerku ya phi nga man la kasni ha ka jing em ga jong ni ngiyo diang ya ki jing kerku jong uplay man la kasni ha ka jing em ga jong ni kam tam ha ka jing ngai kristan ka jong ni lada kim tu chaki wai pat ngi long thik kum kata ka ka balang ka bom don jing im ai kum ka duriau ka bayam kum ka kristan kata kam dai ka rukom ya phia nga pa don im kam dai si sa da lei ru em ka jing kwa ka jong uplay ya ngi bangin im kum ta han dai ka jing kwa ka jong uplay ya phia nga bakin tut na ka jing im ka jong phi jong nga ye jing kerku ye ki ba ula kerku ya phi ba de nga nisan kat ban dang ya samlen ya ki jing kerku jong nginam la ban san nginam la ban kiu ha ka jing long jing im kristan ka jong ni landang ni ai lem na dang im ya samlem ya kita ki jing kerku ki jong uplay ha ki no ki benta jong ka jing im ka jong ni ha oi ka ai pat ka jing kwan handai ka ai pat ka bakang lat ya phia nga ya ka ban nam ai lat ban baki jing kerku ki jong uplay ban tut na phi bat na nga lat no ka jing kwan man toy bat ka jing e tang ya la de ka ne ka dai sisa ka bakang lat ya phia nga ki kristan hadu kata wat nam perkat tang ya ka jing yo simet perkat ru na kam ta ka jing yo jong ki wai khanang ba phin so tanat ban ya sam le ya ka jing kerku ki jong uplay ba ki wai kin yo kum ba phi yo hao ngam la ban nis hakum kene ka por ki ba e ba ki ba jenja ha ki le ki sni menta ki ba ka perthai ba ro ka ya kan do
Tanggal ka way ka banganang hakum kini ki por kalong babun ba ki bru ki badon kam ya pi bat yang ki bakam chem jing jar palat bat ya pi bat yang lada ngi si sang long ka jing terku na ka benta kita ki way lada kalong ka jing long do di long kenja mesin ngan ya tu ya pi ka pertai ka bangi imanta kan jin long da kum way na ka ai ka bakalong menta kan jin ka wan ra ka jing kelah ka jing im ka jing long jong ka pertai lada ngi si sang ila bande menta ngayu ya ublay na ka benta ki katu ka ki seng na ki riu chi met ya ki bangamla banyo kerteng ya ki balan no senyang hagi babun ki liang hakum gane ka por ban ai ka jing nyarap ban kener tikti chaki babun ki beriu nga ayu ya ublay na ka benta jong ki ngala ban pentik na ya pi ki para lo ki para jor ki bale ya kita ki ai ki paharo ka wei ka bangas no tik na ba ka mala ban pentik na ya pi galong ba ka ai ka ba pile galong ka jing kerku ya ki wai pat to nang yai le ya ka ni ha ka jing in ka jong pi ublay nang kerku ya pi ublay la kerku ya pi ha ki babun ki liang piru priya sam lem ya kita pinam timna set kut ya kitang halade handrai priya sam ya ki chaki wai rukunjo ublay nang kerku ya pi baharo bat kham tan ni ki kristan ka jing le ka ba piyok padiang ka jing kerku piyok padiang ba piru to ya sam lem ya kata chaki wai ba ki wai rukin yo lem ya ka ha ka jing in pe chong ki ka jing kerku be chong ublay la ka long ha ka jing long do la ka jing long jing im ba kan ja man sin ka wai ka bangatip chapang ka jing kerku jong u ka dai ka long ba ka dai ka jing mat jong ka banen lada ka jing kerku be jong uplay ka long ka jing mat jong ka banen ka dai ya pi ya ngaru kum ju ban ai lem ya ki wai ba ki wai ru kin yo mat lem ya kita ki jing mat jong ka banen kum nong in mat tang mangi ya kita ki jing mat jong ka banen ai ba ki wai ru kin yo mat lem khanang bakin itu uba kum no uplay uba ma pi mangan syagri ki jing kerku lada ki tu na pi nanga kin long kum kita ka wa ba im ka ban ai tu na pi nanga syagri wai ru kum ju ban ai jing kermen ya ki hak den ka ba kum ka ne ka por ban ai suk ban si ya ki ha ka ba kum ka ne ka por ban ai ka jing tengen ya ki ha ka ba kum ka ne ka por pila ne em ban mundur haki jing ki jing long ki jing man trong ka ne ka pertai hadu menta ki jing ki jing jan ki pamla ban batai chu han rai nila ban ya rap ya kita lada nila ban long ka jing kerku don ki bru ba chem jing ka jing long do don ki bru ba chem jing jan ha ka jing long ka jing im ka jam sin ba ki thu yo jesu ba ki pat ti yo jesu ki kwa on phai no cho jesu manu ban ya sam le jing kerku bi jong pi ba pi yo ba bi langek yo jesu bagi taruh ki wai kin yo la nai na sin pi ba ni ba ro ki ba don hang ne ni don da ka jing thu bat ka ka long ban long ka jing kerku ya ki wai ban kum ta do le ai hakum ka ne ka po leng ba ka jing kerku ki bala kerku ya pi bakan long ka jing kerku ya ki wai ban ru kum jo leu kerku ya pi para bangen leu kerku ya pi ki para lok ki para joy bahkan bagi nang le ya kan ka jing im ka jong pi leu nang ai bo ya pi pada ngai ru kum jo pada paro kita khot jong ka balang hak kasih janja conference tu leu nai bo ya pi kan nang le ya kan ne ta ka ba pi ai le pi hak ka jing im ka jong pi pi pen kre la ka jong ka jing im na ka benta ka jing wan ka jong uji Jesus bat pi pen kre ru ya ki wai ban long ka na ka ta ka jing wan ka jong uji Jesus ban long ka jing kerku ya ki hagi ba bon ki liang to play kerku ya pi bat ngai kerku ya pi leng ba ka ka sini ka tayo ki ban sawan ban ba ki por ki ban sawan bakat ba nang kerku ya pi ba piru kata pinang la ban long ka jing kerku ya ki wai pat to play kerku ini na ka benta ka puram ka jong amen Nengkong ngakwa benai ngu yo blay bula ai hangi ya keto ka khubor baru ngakwa benai khublay ya pastor evangelist pi sentem ya kajin sakri jong pi ya ka kam ka jong blay khamta menta kasmi nakaliang ka balang yai betang benduai bu blay an pendon kam ya pi hakine kisni kipor ki man sawan ru kumju bat ban penuai ya jin sakri ka jongi tongin ya phai cha ka kot jin roi ka nambar ka ba arspa nyupsan ka boong ngap ya ujisu bokhat bat haden kane ka jinroi nga kerpat ya pastor Dr. KB Kharbeteng
bên ai hangi ya ka jing duai penwai Doni dia pandemic klik kijongi akan dikepor kat bah ni aduai pun kijing penwai ya akan dikecil seng itu tanah kapan dikecil snow ke kubur kapan ini snow no syakri merit ujung play au play pajuni bah peneng ya ingo ya ke kubur ke belawan sini akan dikepor bagi duai bamen yaram sishai Kibala yo ya ke jingker ku jo ke jingpen em ke jong e kam tam. Bari ke jingker ku kibala bo ringki kibala ringkat bat ke ke jingpen em ke bangi ngela yo nami play ke balimba Jesus Christ
miru nilak ban long ke jingker ku ya ki we ki jing tiang jong ke jingker ku ya ki we ke jingker ku jong ke jing pen im ke baling bau Jesus Christ ki we ru ki ni ok lem o try all play Dia jom eko orang mereka punya wajib lagi mau play banyak ke hak ke jauh dia ke baru on seailang tam lagi kotra. Abang ni ayo Jesus jadi wepat. Ni introduce ni peti talk yo Jesus jadi wepat. Ni alam yaki wepat yo Jesus di bala penolong di mai ye di masem di nok di joy ke jom kotra. Para bagi pedian ni untuk nong penting untuk siswa ujian ki jingker ku jangka peneng ki bot ringki yaki ki jingker ku ki bangilan kami ki jingkim jongi ki bahala besi ke bang ki ku persen bat ki wai pat ki jingdon kam ki babon belin ki ringki yani ko try ku boleh sibuk ku boleh ya kan ini por ka bani lala bani yo ani osio ye ke tin ke jome na ke keteng ke jome ba dong try no penim jome Jesus minta berhala kata amen